ki kubor nakaslem jong unong san hima. Ginong yalam seng balang beper ki bapau hapo ka jela ke bakentuk ya ka Khasi Student Union KSU Hanyu Trap Youth Council HYC Jantia Student Union JSU mat ka Hanyu Trap Achik National Movement HANM kilawer ya baro ki parado persnam banlej ajing Krisyan nilit pet ya ka plim jing im kaban sedang pen I nadu ka laiterik uno pra arajar puai habiju sinema Shillong manla kasngi. Kini kinong yalam jong kiseng balang kibakentup ya uba lambok starwell marngar ubadai presiden ke KSU ba Robert John Karjarin ubadai presiden ke HYC ba Trevor R. Suchian ubadai general secretary ke JSU uba Lamprang Karbani ubadai presiden ke HANM kilakentu ya kipajba bakum ke jing Krisyan para kasi kindai banmi nalaki jong kijing kisem mat I yaki kam kijam banlaj ajing Krisyan ya kaplim kasi kebai kerteng jing im kaban sapen I man lakasngi habiju sinema. Kini kinong yalam seng balang kilapan pau balada mi ki film hindi haki sinema ki hall ki dap semam henry lada mi ki film kasi ki duna baha kumta nang nesya kemat lada mi ki film kasi ki day banlaj ajing Krisyan na kabanta man ay mansim yaki parado parasnam. Ji Owan bai Owan syanga Balay, habakirang kuasa asyaniru. Ngalay man kapor nga jula po isyoy dadi. Mga natawlay ki jingle jong PM Susan. Manum lewat hiru imi pa jong pi. Hanring akwa babarok kita ki breu kindan kata ka mesim ban I markeliam. Di sumut te kajing pun khun jong pha te. Phanla pandep kam hi chen no. Bonam bon khon ru kasyong hanga kin kupa jong gayeng. Hajing so ba min sim ka kmen long kum da wai ba. Kaba nang kong nang sap nang snow ya kaban tutpaw jing snow at play karpang ya unang penbandol nang tho kasket spangani ka film jingem karpang tu ia baro ki tang shop ki puran baro bi dan bantah ni ka film jingem ti habangi persan ya kaban wat jing tep kai ka khana bat ka thau ka kran spangrai ke ni ka film ni snow tho ba kadai ke khana kabala sumudur ne penbandur handai kadondu kaba ya buno bat katu bat ni benta badai sang jing sisa pada kejuk kopor kadondu ka khasi ni ka jing sneng ya ki babun ki khon sama ki badang kiu bat ki badang don preng jing puli la kolong hangni sorslong bani kitu kiba puli sabar bakakan bat kalong ka jikentu ba lada kidan habnu ucakaro kide ban sorong yoro jong katmei kide sorong yoro jong katanrai kide ban buram yoro jong kajing tristom jong kimi pa khamtam kide ban sorong yoro jong kaktian kathli di hakum kene kapur na snow ban ong ba ni yu I ya shbun ba ki rangdan sap ki thedon sap hapo chat ban rego chuni hagi benta ba per kita ki artist tapi keren spang ki nong ruai tapi keren spang ki nong sha tapi keren spang ki nong film ni ba ki duna shu ki samla chuni ki pin I ka sap ka taren ki chungki bat kan hi ka keren chai bat ka pan I ba kum ka chat ban rem ra ya chakma akil yang baro ten raya preng jong kata ka jing persang ju ki samla ban ya chakma akil yang baro ni so thu ya kendu ya subun ba chinge bat ka bokongsan kalong ngidon kampat ya ka ba ngi ya kersan kadon kampat ya ka ba ngi ya IMCM ya lagi jong padai lor kita ki benta haki di arsnam ban akil yang jok Khasi Student Union ngi pen I ba ni ko apa kenti wi jong mi da penya lamba tu ka singing online competition mengisthu penya ban ra ni ha ban ai ka platform jeri jong ki pardo parasna
Ti halo ni ka film jing imru ki sutho ba ngingit skem ba ki parlo posnam kin ai ka jing kerjan khnang ba kalong ka jing yo masim ya ki nong sna film ba ki nong film ki bala ban sna ki film kenja film ki balong ya de dor ba ka jelong juman jong ka andre bi dor ba jinglong juman jong ya nong salang khamtam ka juk ko jungi ni namla ba len ki bobon wa ki film ka si ki lami ki nong permi ki per ni ka don lo jong ka khana ka don lo jing man toy ba ka don lo jong ka jing snang ti kini ka don lo jong ka dor ba ka don lo jong ka bor ya ka ke no senyang ya ke ulang salang khamtam ya ka chat pen ro ko we ti ka no tam nei la da kan ki shakmat ka nya shakmat ki di no film kalong ku buram ya ka chat pen ro ko we ngasukwa panong ni khamtam ki pari perpasnam ba balai kwa ya we kalong bangin kersan kentiu ru jong bulong ba marhi teng lada wan kini film banabar nglam ong ki film nang thi po milan dia teng ki hol kitab ismam teng film kasing iduna pula kinong ni jungo le ni pai hot teng sibentang sngoba kalong gajing diau ki nong sna ba kinong penmi ba kinong kasim benta ka film kasing den rai kita kedi ben sibenta jong jingyai nanti kinget ba ken yai ne ha kajing ya nanti kajing persang kajing ki kuno ba kentil ba ke industri film jong film kasih kenang ba kendai ga wei bat kalat kelenti ngla ban ong ba kadai kalat kati bangin yo kam yo jam lada mangi pardo pasna ni kersan ya kentiu iwe te kata ba kong santam bat midon stang kajing kitbok riang ya boro ka tim jong ke film jingim mikmi nanti ba kinala ya kaban ya shakmat kena ki shoprang mat kinang la ya kaban nang saindor nang haga perkhat kepadan yuki kuno pen bandor susu banang sna su mi pat ki film ki ba ya didor ya jilong jaman jong chat pendeu ka jing hiar ha ki benta ba pher ther ka jing chongsir inget ba kinang la ya kaban sei ya kata kasap kataren ka joki wat pedeng jong jingi wat pedeng jong hindu di kaman inget ba de lamba ka jing ya ti jongi kum ki proto pasnam be pi wei pan ki usakmat pan kmi lentiru nagal yang jong ka sarkar nget ba kan phai khmat lem skri film kasi ba kan don kunu kala jingrap ki khnang ba maki lu kala ya ka ban sakmat ban pendon ka hok ya ka sap atran ka ba ple lo ai kerpang haki khamtam ba pen i ba kum ka chat pen riu khamtam nila ba ya ka ban kersan nila ban ki usakmat ba nila ban ya kat bor bat kiwi bat ki chala marjan kumur khot juga cek menurut nuk trip atau juga por kumur dalam juga seng kapor ngi sai sim ba ban penkiu ya kanu ka sap ka kerpang juga cek menurut kadi yang ni kum ka cek menurut ka ban wan sakmat ya ka ban ya ai kati ka mon kati ka diang ya ka ban penkiu ya kum ta ila sai keren sai kan tho ha ki bubun ki por ba ka cek menurut nuk trip ke jongi kiri ke cek mendu ke baya tam ke ki tham we kamde ke cek mendu ke baya kentiu kamde ke cek mendu ke baya ya ai maksim ndri ka kum ke ni pon nak liang kai swasi ikwa ban ai kuble ni kongdu ya ki nong snap film kasi ki ton shop kuron ki bobon ki bang yo iba nang ba film kilara ya kalama jong ka cek mendu kam senjerong ya kuble ya barok kino nga siya mentah ki film pero bat kani ka por ba iyo jing film ba kawe ni ki film kasi cingem kin sa pelai pai ba di kentu ya barok ki dekat jo bri no trip ba pin su ba ban ya snok ti lang ba pin su ba ban kersan lang ya ki director ki producer ki tang shot ki purom jong kan film dak bangin lepet ya ki film nomor ngi ban kulet kelong ba kawe karkom kersan kawe karkom ya kentiu ya kasap kong kadi dak bangi ya let ban pek kang bagi ni kinok sna film bat kinok ak kini film kinyo ya kata ka recognition bat kinyo ru na se kajin yo nong haki ru kum jo tena kalian sen ni kentu ya barok ki khojo bri no trep bangin ya let lang kersan ya kan film dak kajing temu ya kaban ban kiu kam hajrong ya kasap ban ak film ko per bat kunjuru ngala yo jing tip lumba kinong sna jo kan film ba kan film ka don la jong ka khobor la ne ka social message ka ba depor ka ri ba jam do jongi
i khmit nanti pa leng ba kajing ai kti kamon kti ka diang ka jongi oi po oi kajing tre shitom ki director ki producer par kham tam ai jong kitan shop ki forum kanang ai mensim ye ki samla jong ka jam mru no trip try ba ngila tentu ye ki ba jong ka jam mru no trip pan ya le thì cùng bộ ông cả cam và khăm dâm và nhạc tiếng là ni lead by example là ni yalam ya ka jam riu da kan sang atrai bang la kan tu ye kiwi ni hap hi ban pelat ya kapor bangin yalet ban ya ai simlang ya kinong sna film khasi paro ya kinong sna jong kan film chingim kita shop purom bat kibadon tabaro ni film Halo, imei pa jong pi kim don chu hieng. Ala pengwan. Ngin hap tip lo sikit pulen. Pihap lek ma pi sesnong. Namar borok jing don jingam pinyo ma. Niru, ngiwan kelas tu me. Memut ngiwan le yusne. Balai piam. Kat tu bila pesusi engi keme kupa. Ngila penlut-lut ya kespak kapau. Haduk bengla delut ya cekak putah. Ban pak skul ya pi. Ka business bat ki kambaro ala ai kerteng lut hanga. Bat kani ka office ru. Na kata ka daw mamdai man khot kerteng yang. Mede ban khot yang ada ka madam. Agaban kong so nai ko play hamta mi ba section. Badai we nai riu pokmat. Agaban sna sibun ki film mo. Hamtam ki film ke ba. Yadai pakai imlang salang hamtam me ban pukiu ya ka kam ak film hapo ri ko jai riu jungi. Nga kerpat lu long la mungkin ada bikin nak ko. Ko au I ko play ya woro ki pelba yang ga ri ko jai bru yang I ko kan ke jela yang I. Wa siap komen wa elektrik di sembar arja hui. Daw pun mi pelba ke tim jingin ko wa cibun kita shop ki puran ki wa daw mi na gani ka thai yang I khamtam na ga belum jantia kam ju le room khasi kam yo golden suchiang yarab biam kongwan ri pungro ta joseph pungro begini ki bro ini to man gi shop ki puram gi wa chike man professional te ngat o gani to ka film ko wa e ga chibun ga te ga jing mut ki jing perkhat ko wa ye upun sia wi pu wi nong pat ini ka film ne ba em chibun ki jing mut wa de yo ka trailer long ka le wa kani to ka film go to wi kna kro ni ka jok wa kat ni bahwa mandap sai sebar ngojala belinyi ya tri gyong I ya gani ka ya ri gyong I tebun sin ko unek ba sebar ngojala ni ba yo ka ta freedom ka ta jinglai lut dan rai ngasia ko ni ka film ka jigslan I kena kru ka job kat ni bom hoi mulin ya ka tri gyong I kamju le siawa kani ka film to ka film ka wadau cibun ka jing mentoi ya ki kena kru kamtam me ya gini ki kena kru kat ni wa ye ki usiang tho ke jing mentoi gini ki film kasih benar ke yong I ka film ke wa akhi dagi produk prasnam yong I man le kamju kam ke jing kersan cha ki pajba yong ga ri ke yong I kamju ke jing kersan kamtam ya ka film industry OM po ke jala yong I ngajo khali trik o Disember ajar hui wa gini ke film man ke film ke wa jing kersan dari produk persnam mana ke film wa jingmut mana ke film wa yok go ketika jing kersan cibun ni pajba ngile yong kerpa dong worok ki perlok ki am harum jantia kamju let na lum khasi wa siobha jing kersan ni produk persnam yong I wa em ketika sap ke phong ki yo wan pi yo jing kersan de mesin jing kersan yong pi yo nong kugi hai kam ak lim khamtam me mana le ke banta ke wa di kena kru kam ga ki ke krek kat ini juk ni betul na ba kena kru ke beduk ki duk krek sagui ke bentah kerpat oleh ke sarkar wa soba pai ilang keti kemon keti kediang bagi direktor bagi producer yang gini ki produk persnam ke yang I ki wa chna ki film go per apa ke jela ke yang I khamtam be ya ka film kasih benar ini ba adukan ni yoi chemjinjar kini ki producer ki director punmi le punyo ki film yong ki
gini ki cinema hall ki WM hapo sorba selong di pha bon gini ki tax na sarkar ka wadaw tax ki company ne human gini ki private companies ki wa yok ki penyum tai film hapo kita private halls kamtai ngat ka sarkar subha ek jingrap sagini ki produk rasnam ni ka daw yo cibun ke jing mentoi na ka kam aklim kerpat kamtam ka sarkar wa to uchnabi Cunano daga theater yang gini ki local theater kuman hapo Manipur kamu nu promote yang gini film Manipuri ta ila kajo kanu kasawan rai kamu nu promote yang ka ni ka film kasih penar yang i kwa ejimen toy yang ka ri gujai bru yang i ngangan selet hakalai trik arzar liu Islam dengan kermen ba kenduk sibun ki perlok ru ki banda wan ajing kersan kam tambe ki produk persna nomor kani ka film kan ajing mentoi tang ya kun samla ndai wat iki long kemi long pa na markadon ka story haka mengi ka trailer ka long ba ka peni si ka pertai ba ki wat ki paru kadon la ka benta ba ki kun kadon la ka benta ba habun buram markeliang benjok ru kan ni ka jing sneng na po na ni ka film kum uai na ki nong yalam seng balang bat kum uai di khot jong benreu ju kersan barbor ya ki film kasih nama ngakwa ba kisamla jo penreu dan sap badai ka siau karwai kaput ketem bat ka aklim ngakwa ba pinkiu sipang namar ba hakini ki ka perthai kedukam menta ka jing aklim ka jing ruai jing siau kadai ka karkhana ban aika mai jam ya ki khun samla jong kari berkai penreu kamtam ha kine ki jok mementa ba kapdai ka perthai khaduk kam kujam bat nang leng jong anadu ki pol munsua baganang samla khna haduk menta la samrang ba ngaju ai ki jing kersan bat ngaju ai ki jing support ya baro ki samla jong jak dunreu ki bron sap lagi dai king thai ni sinrang badai ki long kemi la ki rang ba ni samla ki ba don kesap ban snaflim kibon kesap ban akflim kibon katalen ban ruai ban shat ban siau namar kadon ru kenten ke baki ong baro ubreu bastat mano bala ban len ada klempli kilat kumno unlaj ban keren te hanga hi ngasngo banong ban kentu ya ki pajba jong gajala khamtam ki padok pasnam bangidei ban pli ya klatlenti ya kini ki samla ki jongi ki ban sap da ka ba ngin ai jing kersan bad da ka ba ngin lek ban pek ya ki claim ki jongki ngin lek ban sakhi dala ki jong ki khmat bad yo snor jong ki skor ya ka sap ka ba ki khun samla jong gajak benreu menta kidon ya ka talen kidon ya ka sap ban aklim kidon ya ka sap ban ruai te hendai la dangi kum ka jak benreu ada bat kum jol dangi kum ki pajba jong ka bri nyu trap ngimla ban ai ka jing kersan shano kan kalawai jong kinong aklim shano kan kalawai jong ki samla bun sap shano kan kalawai jong ki aktor ki aktris ki ba don ka talen ban ruai ban shat ban aklim kan poi te kum unong ilam jong ka seng H&M stalbudi nga ai ka jing kersan banga kenturu i pajba jong ka benreu nimi pajba hakalai tarek ba kini ki samla jongi ke ba kin sa penmi no shen ya ka wei nagi film kasi ka bagerteng ka film ka jingim nama lada ngi kum ka benreu bat ngi ki no sung dalam meklea ngilong ki bala kloi ban pelat ya ka por ba kodor ka jongi kan nang penslor susu ya kini ki puron lana kini ki aktor aktris lana kini samla jong benreu ki baron sap dan talen hak ban ak film hak ban sna film kum juro bat hak ban shat ban ruai ban tem namar ba ni snow kum ka benreu bandai ban penslor bat kum kadak jong ka penslor kenang ben la ban kiu seprang ide ban ini paj ba hak lai tadek na ta kum kadak tu jing ai men sim
bat kum kadak di penslor susu ya kini ki samla jong jat reu ki ron sap ba kinang sna susu ki film ba kham kit jingmot bat film ki ba kham song kya thau baton jingmot hangi ki pach ba nong pech bat hangi ki pach ba nong kersan kata kadai ka kerwa ba kum nong yalam seng balang ba sngau kya bat sngau kit ram jur ya kene kajing trang bat kajing angnut jong kini ki samla bun sap na bun ta ban kiu sajrong ha kerukom ban ak klem ban ban rai khasi lane ban ak klem khasi kaba kum jat ben reu ngi dom kam namar ngi i ha ki wei pat ki jela wei pat kiri kila kiu saprang ladai ki klem parang ladai ki klem hindi namar ki pajba jong ki wei kiri wi jela ki suthu ya ka dor jong jing ak klem ki suthu ya ka dor jong ka jing don talen jong ki samla jong jat ben reu te namar kata ngaru na shem ni kabu ha kana ka por ba ngin bangan kentu ya kina fungsnong jong jat ben reu jong ka jela me kalia ba ide ban ai mun sim ide ban penslur ya kini ki samla ki don sap knang ba ka talen ka jongki ka ba ublei ula ai ki kan nom long ka ba sat ai bat kan long ro kum kadak jong ka jing penslur la nai pen ai mun sim yiki bat ngakularu bagalai trek ngaru uai bangan salek hak terusngi bat kat ka jingla jonga kum kadak jong di penslur ngasai kendo ya kine kinong peniat la ya kine kinong ngalak benong ki producer la ngalak benong kinong snai ne ka film ngan seno senyangkat bangala kum kadak jong ka jing penslur kum kadak jong ka jing ai mensim yeki ban kiu saprang ha ne ka rukom ban snai ki film jong ka jat ben reu ba knang ba kumbang ala ong meneng ni ai ban biang ba ka jing ak film kadai ka wei na ki factory ki ban ai kam ai jam ya ki samla jong ka jela kham tam ha ne ka jok du kam du jam Ngalayo man napi bain sa simpan